Nong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat bakong san jong ka khubor menta ka step ka karatalik unay tung kilong. Pelat ka menteri platingka jong ka ri ka Nirmala Sitharaman yabon ki kampenroy ki bayalay bat ka jela meglea. Hagasin ka baningkong pelong ki Boston Shah District jong ka Eastern West Khasil District ya ka jirang bisabnya jong ka District Development Coordination and Monitoring Committee. Play ka menteri platingka jong ka ri ka Nirmala Sitharaman ya ka jing shalan ya ki sotrun jong jela sya ka lulu hypermarket jong ka yui bat simkya ka BGP jong ka jela ya ka mat jing dungan nong hikai hania ka khubor ka bubnya ka menteri platingka jong ka ri ka Nirmala Sitharaman ka badon ha ka jine jingo basaus ni ha ka ni ka jela meglea hining gesni ka lapelait ya ki kampenoi hapo ka SASCI bat kiwe ki scheme jong sarkar pedeng ki batmu ban kintiu ya ki jinte ki bakentup na du ki kam jingo kai perthei ka bha kamyat jong ki kinthei bat ka jing sengkam semjang ha ka jela ha ka ni gesni ka Nirmala Sitharaman ka labo du yaw mau nong rim ban pin na chu ya ka pungumyam kani ka menteri platingka jong gari ka lapliru ya ka mais infrastructure development hamau khonu bat buru yaw mau nong rim na ka pinta ka North East Regional Compass jong ka Indian Institute of Corporate Affairs nalor gani ka menteri platingka jong gari ka sambu ya ki check bat ki sanction letter hapo ki katu ka ni ki scheme jong sarkar pedeng kum ka PM Yudara Yojana ka PM Swandini bat kiwe ha ka jingren bujong ka bat ki noyo jimentoy ka Nirmala galayaro ya ka mensim sengkam semjang jongki bat ka lapen paru ya ka benta jongki kinhei bat ki samla ha ka jia linti jong ka roi ka par jong ka jela meglayam ha ka ni singiru ka Nirmala ka lapliru ya ka IICA North East Conclave Alajar Arpsan Ideation to Incorporation ha IIM Shillong bat ka lejingo ru ya ka Shillong Tech Park Hagasin ke beningkong ki Boston Shah District jong ka Eastern West Khasil District lapelong ya ka jingelang bisabnya jong ka District Development Coordination and Monitoring Committee ni ka disha hening kesni ha Circuit House hamairang ya ka ni ka jingelang lapinya da udokot ka yeng dorban na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon u babatbu ku chairman jong ni ka committee ka jingelang jong ka disha kalong ban bisabnya ya ka jingat ba ka jing betrekam jong ki scheme sarkar prepare hapo ka district lapnong ya kajing kren ka babnya halor ki scheme kum ka MGN REGS ka jing ai job card hapo ki blok mairang bat motorasyan ka Swachh Bharat Mission ka MPLEDS ka JJM bat kiwe ki program penroy ha ki jakasor banong kendong jong ka Mariang ka North East Frontier Railway ni ka NFR kabadon hamaligaon ka lapan rekam ya kilat jing pengkre bakongsan ban pinti kana ya ka jingat rel kiba shingan bat ka baklam jing thut ha ka ayom slap ka badang ya shakmal u Chief Public Relation Officer jong ka North East Frontier Railway u Kapinjal Kishore Sharma u layathu malamar kane ka than ki ka bangat ma ha ka jing shaling shop ha ka mariang la ka long house slap ni ka jing twa khando ni ka jing slay kumta labu ya kinong up ha jaka bala mansyakta banbut din bet ya jinong jiman jong linti ya kejat bat ka bin pentip mardo la dalap ya kanu ke jima shu Sharma ulai thuru bala pen scam ya kejaka ki bala mansyak penjat basya sleum lemna ke jing pen klan ya ke jing care ke jing pen bhar ya ke rukom pintu bat ke jing pen khut ya ki linti batut na ka mariang u ajit dowawal ubade unang ajimut ha kaliang jingenari jongkari ulaong bakari India kalala benjob ha ka operation sindur da ka bapenukan ya kibut start tenrai ha ka bakalala bensiat hadu khandai ni spudli kitong kibayat keleng ke Pakistan hapo apu prominent ha ka jingkren ke jong u ha ka convocation ke bandro ku a jong ka IIT Madras ka balalong hinin kesni u ajit dowawal ulaong bak sipai India ki don ye kibor bat ki ko tenrai ki bathamai kum ki baramo ki jing ki integrated air command system bat ki radar ba hamadan ma ha ka por jong ka operation sindur uni unang ajimut jong ka national security ulo ongru ba ka ni ka por ba ka siaja snem bat ki samla jong kari kinde ban klet ya kani ka Akashwani Shillong ka balami pi ya ka khubor
Kanasa kalapimla ba kajinit pa jong kapten jong ka Indian Astronaut Group Ushubanshu Shukla ba langut ki weipat kinong tray jong ka ASEAN Foreign Mission kan sedang hak sao tarik mentau benai. Ya kani layat hu da Steve Stitch ubade manager jong ka NASA Commercial Crew Program habakran bat kilat thai khubor. Lakmi inti ba kandon ka jing bathai hadin katukat ni kenta hadin balapalat ya kalien hajan ka road duriyo jong ka California ha ka duyo ba Pacific. Laban kulo ba kapten jong ka kenhun Ushubanshu Shukla undal ha ka jingwa ka bakhat South ni Shaka International Space Station. Hakapor bakongsan nagabenta ka jing angnut jong jela Meghalaya ban Shalan Marnap Shabari ka Menteri Pelatingka jong kari ka Nirmala Sitharaman hining kesni ka lapli ya ka jing Shalan ya kiswa tulon jong ka Meghalaya Shaka Lulu Hypermarket UAE na Shillong. Kani ka jing yalang gade ka sinjam ka bakongsan ha ka ban kinti ya ka jing la baruspa jong ka jela ha ka rep ka reng Shaki Yoki Hat jong ka Perthei. Ya kani ka jing thu la pentrikam limba ka project jong ka Meghalaya Livelihood and Access to Market Project bala kersan da ka IFAD bat pentrikam da ka Meghalaya Basin Management Agency ha ka jing trailang ba ka tanak rep jong ka jela. Ya kiswa tulon jong ka ni ka jela on pinya yo bat de limba ka Lulu Group International ka company ka bahaya ba ha ka Thailand Gulf. Laban ko daw ba uswa tulon jong kani ka jela do uswa tulon u bakan sai tam bat kani ka jing shalan yo uni uswa tulon jong ka jela sha kari UAE kamdai tang ka jing job ka bakraw henry ka deiru ka jaka shalan marep ka pathamai ha ka Thailand shatay lamingi. Ka BJP ka jela kala Shimkhya ya kamat jong jingdunga nong hikai babateng ha ka Northeastern Institute of Ayurveda and Homeopathy ni Neya kawala pini ya ka jing jong kisamla puli ki bala sapryang ba na ka benda ka jing Muslim ka baslam ban pendep ya ki kam hikai bapura wala la pini ya ka jing penmana thungkam la jan sisnam minswa ha ka apsau tor unai la jong usnam 8,000 arpulai ha ka ni ka sing na ka yang ki he ka BJP jong ka jela ki bakan thop ya upat Presiden U Rikman Jimumin lembat Menteri Kabinet jong Sarkar Jela uba ALHEC lemru bat unong aikhtien ke BJP Meghalaya uba Maria Hom Karkrang kelaya kendu ya ki he ofsa jong keneya banyakren ya kani ka benta. Nagaliang director jong keneya ula pentip syaka kenhun bak jing thungkam kilong kat kum ke jingate kular bat ka kam kadang ya syakmat da ka pendep ya ke interview bak jing jit ya ki kertong. Uni director keneya ula pentikenaru bak jing munjul jong ketenat nagbentaki kamba pura banang ya syakmat bat ala menong hapo sibnai nagaliang ubahek ulakular ban budin hidalalia bat katanat peneng ban pinstet ya kejing tungkam ban weng ya kejing jong kisamla pulim. Vice President Jogari Ujagdip Dhankar ulong baka India ke don ha kelinti ke badai benong ke ekonomi ke balak bansyanya ke porok ke balak bansyanya ha ke global value chain bat ke stable anchor ha ke perthai ke bakalan ha bakalan ha ke jelang ai kusnam jong ke CEIITC hanong ba New Delhi uni Vice President Jogari ulong baka perthai ha ke ni ke por ke don ya ke jing kulmar bat ke jing kendum kenram bat ke jing pembek ya ki kam jong ke perthai kimpin idak jong ke jing her Shushu Ujagdip Dhankar ulong ru baka jing penthut ya ke jing pembiang marbam ke dang jabat ke ni ke jingja ke bakta ya ke perthai kari India ke don ya ke sur ke bakrau bha na ke benta ban penbha ya ke perthai. Ka Krishi Vigyan Kendra ni ka KVK South Garhwals District Meghalaya ka laraki ya ka National Fish Farmer Day haplau ni ata jongka bat ka phang padeng kalong Healthy Fish for Healthy Nation kani ka jingalang kathmu ban kintiu ya ka rukom ridok ha ka bala ban pene pengsa bat ban itho ya ka jingno sinyang jong kinong ridok ha kani ka than ya kani ka program layalam da u Dr. Atok Pam Hari Bhushan ubade u Principal Scientist bat ukhli ka KVK South Garhwals District balayan lang ru ka Dr. Tanya Armarat ki Riu Shampang ha kani ka phang bat ka Dr. Rupam Bata Chadya ka badai ka Riu Shampang ha ka livestock production jong ka KVK South Garhwals District ha kani ka sngi adon hadu life hotli ki nong ridok ha nong biang ha kani ka sngi adon hadu life hot ki nong ridok ha nak sportli ki snong bat kani ka program ka long penslur ya ka jingshim ya ka rukom ridok ha da ka science Kato ka khubor kalakut ka bawan sapi na ka Akashwani Shillong bat sa khendiat por ni saya so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor khtin Hindi bat bo pat sai khubor ha ka khtin phareng kani ka Akashwani Shillong.